Kublaya pi baro ki baju pet, bat ngap ya ka Good News TV, bangi pedang ngobhai pi sasisian syakani ka program. Ngidap da ka jinkman hakani ka por, ba idan ringkat bat ngi i Reverend DR Yudborn, iban sam ya ka kubor na ka ktien ka jong blay. I Reverend DR Yudborn, i pet ya ka Latkinsaw District ka bahap, hapo ka Shela Presbytery, marashwa bangi nyo asngaw ya ka kubor, ba i pastor and I hapadang ka jongi, ngin ngap siya ka way ka jinway ka bakirpang, ban I the iblis dora kenryam, ublay unkurku yangi baro. Jing im jong i hang ni hasla trong ka perthei jing don jing em baro ni lai ale ban tei ni persyang ban ben pha da kak siar ni rupa henrei hakmat ublei tăng jing thala nong rin jing in shi sha de tang u kris hung in long ki bastat ban te mau siang bas kem ulong om la ban bin Sha tang ha uni jinget ban pen skem ha ba pa sha jing im kristan jong ni ya lap tin ublei ha la ki jing sha kri puson akhir teng jong u kris tu pai tu den kaman nong rin jing in shi sha de tang u kris tu ngin long ki bastan ban te siang bas kem ulong om la ban bin kalem shi sha tang ha uni jing het ban bin skem nong rin jing in shi sha de tang u long ki bastan ban tei mau siang bas kem ulong om la ban pen kalem shi sha tang ha uni jing het ban pen skem shi sha tang ha jinget pan pen skem ai gabaning kong ngapan pau ga jing sngongu yo blay bangala bandan hagni ga jaka ya gaban krani ga ktien jong u ngai kublay bangapdiang ya pi baro ki baju pet ya kani ka Good News TV nga kirpat ru ya pi hakani ka por pin ai ya ka por ka bakodor jong pi bangin yo ya ka ban pusan bat shashkor ya ka ktien ka jong ublay ka benta na ka ktien ka jong ublay ka bangakwa ya ka ban ya pusan lingkot hakani ka por kalong na ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka ba khatway kad khat ka ba ningkong ki ktien ki ba ong kumni kala jaru abau dang duai
haka wei ka jaka ba ndala wai no wei na ki senran jong u ula ong ha u ko try to hikai yang iban duai kumbau yones ru u hikai ya ki senran jong u bat ki kentin ki banga khamson haka ni ka por bania selok ki long tang ki to ki kentin ki baong ko try to hikai yang i ban duai tongin pai shoblei haka jing duai ablei bau pa chongi ubah neng kumne pa ngawan ban pau hakmat jama haka ni ka por haswa ya ka bangan yo ban krani ka tien ka jama isnai loreng kat palu jong usyakri ujama kenang baki ketien baro ki ban mi na usyakri ujama trai kan longga jingker khu na ka benta chongau bayang kini ka por ba kumjo na kamta kito baro ki ba yo ban pet ban ngau ban ngap ya ka ketien ka jama na bau Jesus Christ ngaduai ngapani kini baro menta set ki bom jikut ro amen ki ba khambun na ki nong tho ki nyau ba ka gospel ulukas kalong ka ba kham ngau tenat na ki jing tho baro ba kalong ka ba jrong tam na ki sautali ki gospel ka ketien ublei kam syam ya thu bnya syapang uei uneu lukas ngitip tikna bau long gentil nadu bau dangka lese dai kata kadau bau kham ngau tenat ban pendon kam daki ketien Grek ban ya ka ketien Hebrew na ka benta baki Grek kila ban syampang habau apostol Paul utho ya ka kerteng jokit khot aka kenhon jong u haka siti saki kalasai unyo ya u Lukas pat kito ki bompat pendap ya ka jing otshare u origin u itu ya u Lukas kum u Lukias ya ka balaya thu do Paul saki nongrum nonggak pakan riu kat khot ka bar kuai hading ki start watnya lani ki scholar ki ai jing mut ba u Lukas udai u Lukias unong kerni ubadai uwei na kinong yalam ha Antioch ubalapa ya Paul bat ya Barnabas ha ka jing try mission ka baningkong ndrai ka don ka jing ya thu ru bau Lukas udai tangkum uwei na kit khot ki ba khamret ha ka kenhon yalap jong Paul om kum unong yalam jong ka balang ka ba pau jong ki gentil ha ka ta ka por henrai kat kum ke jing batai laong bau Lukas ula yait lang bat upol na tros sya Filipi haka bau la sakhi ya ka jing sya sempat bat sya set patok jong upol bat usilas bat kum u doktor klem artatin ula sumar ya ka jing mong jongki om syam don satya ka jing ya thu basai lau Lukas ula long Kristan ne em haswa bau ni kendu bat upol om syam lapan pau menu bat hangno bat kumno ula kela Kristan hendrai kala ban long bau lo yos ngau syapang u Jesus Christ na ki jiu ki bala kela Kristan na ka Pentecost kala ban long ru bau long Kristan na ka jing try mission ka jong upol hatros ula ban yos ngau syapang u blai jong ki Hebrew na ki jiu ki basa basyong hapo saudong jong ka Filipi ka balong ru kum ka jing penkre ban yos ngau ya ka gospel na upol bat ban pediang yau Jisu kum Mesaya ka don ru ka we ka jing tho ka baong bau Lukas ude real na me ka dunia ha ka jing yo ipau jong upol la kalong kumno ru ka jing kala Kristan jong Lukas kalong ka jing kerku ka ba krau ya ka jing yo ipau jong Paul ya ka ni ka gospel la tho dau Lukas ya ka balanget bau dai na Antioch ubadairu u gentil u balap tiang ya kan nyam jiu bat ham hadien ulap diang pat ya ka jinget Kristan lengba ka jing trai ka jong Paul kat kum ki katukani ki jing batai udai namar udai tangma uhi unong tho haka testament ka batmai ubadai u gentil lani ubom dei u jiu ki wehi ki nong tho ya ka gospel
ki kampel jingmut tang ya ka jing im ka jing trai ka jing yap bat ka jing mi pat jong u Jisu Henry u Lukas u tang ya ka jing tho jong u hakathop ka baar ya ka bala khot ki kam ki apostol hakabala ya thu khana Syapang ka jing sedang jo ka balang hakani ka perthai u Lukas u yo i ba ka jing trai kam syam sakut tang haka ministry jong u Jisu Henry u ya thu ya ka jing im ba ka jing trai jong ka balang kini artli ki kitab ki don ya ka jing so ka wei ya ka wei pat ki don ki nong tho ki baong bala tho ikane gospel na khaya ba ki don ki wei pat ki baong bala tho ya ka narum bat ula tho hakis nam kumban ro Paul ne prapo edi u Paul wang hakasiti saki Kolosai u Lukas unang penkhia bai ka ba mod u Lukas u deu doktor lani unang penkhia namar kata u pensngau tho ya kinang pule ya kanika gospel ki batip ya ka jing shisha baki im haka perthai ka badap tang ka jing pangpop kumta u ai au Jisu u khon chong u blai u balong nang penkhia u bakrau ka long ru ka gospel na ka benta ki baduk bat ki ba syakan tat u ang bat la ya lap ya ka gospel ha ki baduk u la ya thu syapang u reus pa bat u Lazarus u la ya thu bat u la ong ru suk mapi ki baduk u ya thu ru syapang u Sakyas uya thuru syapang ukhon saurong ya auria bat udakat halor kading pna u Lukas u tho ya kanika gospel ban penmi ya kan nong rembas kam ka jingya jong ki long dien jong u thio philos lani ba i jong u play lani ki ba shapting ya u play bat ya ka balang baro ka we ban ya thuru ya u Jisu syaki bampat ngat ban pensisha ya u baulong u play bajanai bat u priu u bajanai u balawan ban penim ya ki priu baro ya u jiu bat ya u gentil kumju u Jisu kum u khon u priu lani kum u priu bajanai ulong u basngaulam u badap la ka jing it kum u priu bajanai ula syap pensoi ula tngan u yam habau dan hakacakatap u Lazarus uyam na kabenta ka Jerusalem habau yoi ya ka jingjat ka ba ap namar ka jing bamnyat jongka kumubri ubajanai usyanya eladi hakaman ka jong ublay ukpa jong ubahapneng dai na kani ka daw wat law bunkam kat nuhu kanuru menbawa don hasla kani ka perthai u Jisu nyaukor ya ka por jong ka jing duai don ka por dang step he kaba umpat mi kasngi ulet banduai hakapor mensngi bat janmit ujulet ru syaulum banduai haka jaka kenja habaki senran ki yo i bakarukom duai jong Jisu kalong kaba compare kata-kata naki weipat uduai naka bentaki daw baper halaka jong ka por pat harukum rukom le kaba per kawei kapor hadin bakila yo i ba yo snow ya ka jing duai jong u Jisu wei na ki senran jong ulong hau ko trai to hikai yang hi ban duai ki senran u Jisu kem shamlaong ko trai to hikai ban ya akaslaum kem shamlaong to hikai ban job ya ki jing e kem shamlaong to hikai ban le ya ki kamba reki senran ki wan shau Jisu ban ong ko trai to hikai yang i banduai u Lukas ulaong kala jaru habau dang duai hakawei ka jaka om syamlaya thu ya ka jaka batikna hangnu kata ka jaka u Jisu u kham snau tenat banlet hakikat to kaniki jaka hajan Galilaya bat laya thu bonsin ujulit kiu syaulum banduai namar kata don unang tho commentary ubo angkala banlong bau Jisu udang duai hakak perget semani ki senran ki ap yau Jisu hadu banadap banduai bad hatin kata kila let syau bad
kani ka jingkerpan ko trai to hikai yang iban duai kumbau yo anesru ulah hikai kisenran jong kajudon karukom hakas pas nem baningkong baki kenhoniam Israel ki pediang bat pulil lendat ya kijing duai le niam jongki ban pen pau bat pen itu bat ban pen slur ya ka jinglong kawe uyones nang pen baptis ru ula ban tho ya ka bakom kita kijing duai kani kala pelong ya ki senran bakiru kin kwa bamakiru kum ka kenhon kindon laka jong karukom duai karukom ong hakani ka benta juga ketien ka jong blai to hikayangi la kumnu kathau ya kajing don kam kerki urgency banle ya kajing kerpat jongki om arta tien ai kiyo i bakajing duai jong u ki don kijing ya per ki bakrau bat ka jongki hi kendiat ki kentien sapang ki kentien ki jong u kiyo i ya kajing don ki kentien ki balong ki ba kamper kiyo i baka jing dua jong u kalong ka banang kiyo udon ye ka mensim jong ka jing terang bat ka rukom le jong u ha ka por paduai kala pelong ya ki senran ban penki ye ka jing mot jong ki ban om sngohun bat ka rukom duai jong ki bat wat ya ka weipat ka lenti jong ka jing ye keren bat ublai ki paralog bayit ka jing duai kalong ka mat ka phang ka bayar ka ba jeleu bat ka ba mayan kata-kata bat ngimla ban sngotu ya ka bor jong ka jing duai da ka bangi pule ya ka jing patai jong ki wei hin rai tang ladangi penmelen ban duai sisin la kli ya Samuel Chadwick hatu la banang ban duai ula ong baki senran jong ujisu kila ong to hikai yang iban duai om don lat banang lane tiap ban duai hinrei da kajing duai hi om don ustad perkat jong kajing duai bala ban hikai ya kamen sim ban duai ula ban long usngau thu lane tiap ya kajing mayan jong kajing duai lada om juduai unom nang lane tiap ban duai lanu ru kitu kibat don ya ka bor kajing duai kinang ban duai namar bo mensim uyalam yaki wei unong tho komentari uang ladangim juduai kadai kadak jong kajing hapno kajongi kajing long sya kajing long ka basniu kajing bishni kajing snau sarang bat ban le ru yaki ai kat bas ngau bet la ka jong kaman haba batai lingkot kajing duai kalong kata kajing ye keren jong u lani ka lani ki briu bat ublai ka Webster dictionary ka batai ba kajing duai kalong kajing let shau blai hakak tien lani ha kajing perkat bat ka dairu kajing kerpat bajur wei unong tho halas bai uang ban duai kamut ban sya yau jisu ban ya don benta ha kajing don kam jongki kajing duai kadai kajing le ka ba persyang ban ya keren ba ublai na ka benta kajing temu ha kajing syakri yau ka ba kerpat ya kajing yalam ya kajing yarap ka ba pla ya kipap bat ka ba penpau ya kajing perkat ba kajing sngo kajing duai kala ban long hakanu kanu kadur hakanu kanu kapor hakanu kanu kajaka hinrei ka thong ka jongka kalong ban ye keren bat ublai kajing duai kalong ban wat ye kajing yalam ublai ban aingu ye ublai ban jan syau ban kersan lani ye rap ye kiwei bat ban kampan ba yala ka jong kajing em ki senran jong jisu ki kwa ban nang ban duai
kum kikwa banang kum no ban duai dai namar kata kadau kila lechau Jisu ban ong ko trai to hikai yang iban duai kam long ka jing kwa ka basuk banang ka jing duai kam dai ka formula lani ka kenja jing ken ka batang supan biangi ka rukam ka badai kalami ken san ka jubab ka jing duai kam long kumta ngila ban tip ya ka rules jong ka jing duai baro henry ka answer kami ublay jubab ya ki jing duai jongi ka formula ublay bar ka jongi kila ban ya per ha ka jing duai jongi baro ublay upet ya ka donut snap ya ki tin jali ja pet ya ka kerdan beriu ne ya ka jing start beriu don baret don bakrau hakmat ublay baro kilong katju ka jing ya per ka don tanghap deng para beriu hinrai ublay upet ya ka donut jongi ya ka donut ka bas ngauret upet ya ka jingnya jongi bat ya ka basyanya hakamon jongu ka ktin ublay ka ong namar kata ngong hapi baki ki baro kat ka bapipan haba pi kerpat to ngat bapila pediang ya kata te pin sayo ka ktin ublay kayat hu haga gospel ulukas kat prakat kad khot ka ba kendai ter ya uparsi bat unong krong ki ba lek ban duai ha kat tampol uparisi uduai daga ba pen krau ya la dia henrai unong krong daga ba penret bat pen po ya la dia u Jisu ang te utau nong krong ula le yar pat shalayeng ubaksan ban yauta uparisi u Jisu haka jing duai jong u shanya yala di haka mon jong ublay wang daka ba ong long ka mon jome haka kendauru kumbah beneng bat haka perget semaneru uduai yaka mon jonga onle hinrai yaka mon jome onle namar kata ngangek kabala pelong yaki senran jong Jisu ban let kerpat ko trai to hikai yang iban duai kala ban long ru bagi yo bat saki dal laki jong ki kmat yakin ne ki jingja lengba ka jing duai ka ban ningkong kalong ka jing duai kalong ka bor ban yalap ya ka gospel ka jing duai kalong ka bor ban yalap ya ka gospel ngangat bagi senran u Jisu kiyo baka don kabor haka jing duai ban yalap ya ka gospel Lukas kalau nang ka basau ka khot ka atwar u Jisu ulet ban yalap ka tien jong uplay ka ong tien dalam mi kasngi ulami no baula let no chika kenja hari klau ka gospel u Markus kalau nang ka ningkong ka khot ka balai pusan hadu sau pupra kaong hakabala Simon step dang slam ban mi kasngi habaula ki ulami no baula lech ka kajaka kenja bat hangta ula duai ka tien ka jong uplay kaya thu anda ulami nang ta ula ong yaki senran jong yang ini lech shawai pat shakish nong ki bamarjan bangin yo yalap hangtaru yaka gospel ka hima ublay ula yalap akis nagok keleng saudong ka Galilaya bat uda betno di yakik sud ka balang haka spasnam ka baningkong haka kitab kikam ki apostol kal nang basau arpulai laong bakal long ka balang ka ba duai dam diap ban ngangai dai namar kanik kamensim jong ka jing duai baki apostol baki banget kila yo ya ka bor ba pla ban ya lap keleng ki jaka wadhap deng ki jing syap beben ki jing syap leben bat syap pen si tomben penban ka jing ya lap ya ka gospel kala yat keleng nget ba apostol Paul us ngau thu ba udon kam ya ka bor jong ka jing duai hakaban yalap ya ka gospel ula kerpat ya ki para pengat harum ban kersyan ya haka jing duai
Badah ka siti syaki Kolosai. Kelenang ka basau ka khot ka ba adu basau. Dah ka ba kentu ban yai ne skam ha ka jing duai. Ban duai ru na ka benta jong u. Bat na ka benta u Timothy. Bakila ban ye kren. Ya ka ketien. Bat ka jing mayan jong ukres. Haka testament ka ba rim. Haka kitab kiak sadas. Kelenang kaba khat nhau kad khat kaba prater ter laya thu ya kathma ki khon Israel bat ki Amalek kad bau Joshua ulaya lami ki khon Israel ban yale thma u Moses u Aaron bat uhor kilale keu hakli utau lom kad bau Moses udang ra ya ki kti sejrong kila ki Israel bat habala penhiari ki kti kila ki Amalek haba ki kti ki jong Moses kila sakrai u Aaron baru hor kila shim da mau ban bu hapo bau Moses unyo ban syang bat kila kersan ya kiti jong u wei syakawei kaliang bat wei syakawei pan kum ta kiti jong Moses kila ne Islam hadu banda sab kasni bat u Joshua ula job thiau ya ki Amalek ki para banget bai ki paralok bai ngangat ka jing ra jong Moses ya ki kti sajrong ki long ka dak jong ka jing duai bangin yo i hang ni ya ka bor jong ka jing duai unang yalam bat baun yai ne hakani ka bor udan kam ya ka jing kersan lang ka balang ka laban yai ne aka bor jong ka jing duai dai haba ki khot jong ka balang ki bang ban duai baka balang kanang yat saprang hakaban ya lap ya ka gospel kadon kam ya ki banget ban Christian ru lembah ki jing duai met ki jing duai step haki yeng ki sam bat kam tam daka balet syaka yeng jang ublai ki paralog ba yin bangin yo ya ka bor ban ya lap ya ka gospel dai tang da ka jing duai kabaan ka jing duai kawan ra ya ki jing kerku ka jing duai kawan ra ya ki jing kerku nganget bagi senran ki jong Jisu haba kila ongko try to hika yang iban duai om tang nama bagi kwa ban penia per yela dine ki wei om tang bagi yo i ban yo ya ka bor ban ya lap ya ka gospel ban le ki kamba Hinray ngangat kiyo iru baka jing duai kawan ra ya ki jing kerku ka gospel Lukas kalenang ka ba kendai ka khat ka ba sipau tertem kaya thu yang ibau Jisu ubsa ya ki san hajar ngangat bagi senran jong Jisu kiyo i kumno baula kmet syapneng baula kerku ya ki santli ki kepu bat artli ki dokha lapen roy ya ki bat lala ban saya upat ba ubatang ki rangba ki dan san hajar badang tam sakhat artukri ki babon ki bri ki babang banduai ki jiyo mat iki jing kerku ba ka jing plilat jong play wat hap deng ka jing kutlat ka jing em wa apostol Paul nganget ubala mat iki jing kerku lembaka jing duai ula kentu ya ki par banghet to duai lembak dapot barula ongru wat khuslai ya ka ru Henry ya ka ka baro da ka jing duai ba ka jing kerpat lem bat ka jing aingu to pin pentip ya ka jing pan jong pi syau blai uraran di kalan ubang nganget ubala mat ya ki jing kerku lembah ki jing duai ula ong sibon ki jing duai sibon ki jing kerku kendiat ki jing duai kendiat ki jing kerku klem jing duai klem jing kerku unong ruai syaman simuang nyau jing kerku cer ya ki baro ayu blale do blai te pin salingo ka jing duai ka benta ka balai kalong ka jing duai kala ban pen keladur ka jing duai kala ban pen keladur
Kisenran ki jong uji su nganget om tang baki yoi baka jing duai kalong ka bod ban yalap ika gospel om tang baka dan ka bod ban ra ika jing kerku hindai kisenran ki jong uji su u Petrus u Yohanes u Jacob kila yoi baka jing duai kala ban pen keladur kila yoi kat bau jisu dang duai haulum kadur kemat jong u kala bat ka jan jong u kalali pernai kila yo ya ka buram jong u bat yo Moses bat yo Elias nganget dai na kani ka dauru baki kwa banang banduai bat ban yo ya ka bor jong ka jing duai kila ong potrai to hikai yang iban duai Abraham Lincoln o Presiden Kari Amerika wang bunsin ngalaju dam khosiu hakijing jenjar kijing kutlat jong kajing im bangam don lat shu shanu ban lej kijing start jong abaka buram jonga kimlong kiba biang yanga weus im ula dua shu abon lej chatma kumni ablei la dahap deng kijing yale ngaklet yame wat sha bamen klet yanga Way na ki philosopher usoran kier kigard uang prayer does not change God but it change him who pray. Kajing duai kampen kela ya ublay hendai kapen kela ya ubat duai bon ki priu ki bat duai lapen kela ya kajing im jongki na kajing im bom long ai sya kajing im ka balong kajing kerku na kabenta ki wei Bon ru ki priu ki barada kajing dua jong no lapan kela ya kajing im kajong ki kabaom dan buram si kajing im kabadon buram kajing duai kalapan pen kela na kajing bom suk sya kajing suk bat kalapan pen kela na kajing long kabasniu sya kajing long kababha Bon ki priu ki ju flash ya mensim syapang kapor kajing duai ka bakila mat haba kila pelet yala di ha kajing duai we unang ruai sya mensim wang por duai batiang ka dawai yu blatat kanut ngen bandon hangta we pat unang ruai sya mensim wang jing duai long mensim Kristan Bas ngau pengat naka. Kabor uyo apor ban yap. Ban lej beneng. Ngau bah. Ublayun kerku. Naka bentaka buram jong u. Amen. Ngawan manaingu ya may ablay ba ukpanju bah beneng. Naka bentaka ni kapor. Kabag kodor. Kabang ilayo. Ya kaban puson lingkot naka ketien ka jame. Syapang ka jing duhay. Isnay ken rat. Ya rap lembajong ka jing islok naka ketien ka jame. Karena long ka jingker ku yang au syakri weret ujameru bakrani ka ketien ka jame bangan yos ngau tu ya ka bor jong ka jing duai bat ru ya kito baro kiba pet ba kiba sngap ba kiba ngau ya ka ketien ka jame ha ka ni ka por bagan long ka bor ba ka jingker ku ya ki bagin lang yo ya ka bor ban sliang ban terang ban duai haki por baro ngau ablay bo pa coba beneng Yani kajing duai kajing au syakri berit ujame. Na begini baro ngapan kita Jesus Christ. Mentah si bam jikuru. Amen.